U Acting Syiem ka Hima Langrin u Bah B Syiemiong u la kyntait war ha ka jingkynnoh ka seng samla Langrin ba la pyndem ha ka management board bad ba la sei sop sop ïa ka pisa jong ka hima. Haba kren mynta ka 20 tarik Nailar 2024, u Acting Syiem u la ong ba haduh mynta kim shym la pyndem ha ka management board bad ki dang ïaleh bad ka jingkynnoh jong u Bah P S Lyngdoh jong ka seng samla Hima Langrin ka long kaba ïalam bakla ïa u paidbah bad u khun u hajar. Halor ki jingkynnoh ba u leit ban pyndem sop sop ha ka management board bad ban sei ïa ka pisa kaba kot haduh 4 klur 30 lak kaba la ïoh na ka jingbur ïa ki jingduh ki jaka na ka jingker saina shiah jong ka hima, u Acting Syiem u la ong ba ka pisa kaba la dep sei ka dei 2 klur ka 5 lak. Lyngba ka jingïatip lang baroh ki dkhot ka Executive Dorbar, ym dei ba u leit sei hi ma u marwei. U Pa M B Syiemiong u la pynpaw ruh ba kim shym la pyndem tdong ha kata ka management board, hynrei ka Hima Langrin kan ïaleh haduh ban da ïoh ïa ka jingbishar kaba hok ban ym ai ïa ka khyndew sha ki briew kiba kam ri kynti kaba dei ka ïing jong u Syiem uba shah suspend u Bah Nangtei Syiemiong. Ïa kane ka pisa ban ai development sha ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin. Ïa kane ka pisa kaba 2 klur 15 lak. Te kaba lyngngoh ka long ba ynda hadien ba ngi la dep ban long dorbar, ngi i pynban ïa kato ka khubor, ka khubor kaba pynrem ïa ngi, kaba ong ba ngi la leit pyndem tdong ha ka management board committee. Te na ka liang jong ngi haba shit ba shai, nga kren na kaba shit ba shai ba ngim pat leit pyndem tdong ha ka management board committee. Hynrei ngi dang stand ïa ka nongrim jong ka hima ba ka hima kan ïa ïaleh ïa kane ka jingkam ri kynti jong kine ki briew tad haduh ba ngin da ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Namar ba lada ma nga kum u nongïalam jong ka hima nga shet kylla ïa u paidbah, ka long nga ruh nga sngewthuh nga dang dei u briew ba tip briew. Ngam pat dei u briew ba la don jingthut ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga ruh nga sngewthuh ïa ka ïap ka im jong ka hima. Namar kata nga ïaleh ban defend, nga ïaleh ban ïada ïa ka hok longtrai jong ka hima. Da kaba nga ïeng ha ka liang jong u paidbah jong ka hima ban ym dei ban ai ïa kane ka khyndew sha kine kiba kam ri kynti, sha ka ïing jong u Syiem uba la shah suspend, u Syiem Nangtei Sing Syiemiong. Te kata ka dei ka jingpynshai ka jong nga. Te baroh kito ki jingkynnoh jong u Bah P S Lyngdoh ki long kiba bakla. Te nga don tang kine ki jingpynshai ba kum ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin lane kiwei kiwei ba la ïohi ïa kato ka khubor, ki dei ban pynbeit ïa kato ka jingbakla ka jong u Bah P S Lyngdoh. Namar ba um pat ïoh ïa ka sakhi haduh mynnin, u ong ba ngin sa wad ïa ki sakhi, ngin sa wad ïa ki jingshisha. Hynrei nga ïathuh lada un wad lashai ne lashisngi ne lano lano ruh, ngam don jingsheptieng ei ei namar ba ngam pat leit ïasuk lane ngam pat leit ïa pyndem tdong ha khmat jong ka management board. Hynrei nga ïeng ïa la ka jong ka nongrim bad kata ka long ban ïada ïa ka hok, ban ïada ïa ka riti ka dustur, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka hima kaba la shah kam ri kynti ha ka ïing jong u Syiem Nangtei Sing Syiemiong, u Syiem uba la shah suspend mynta. Kata ka management board ka mih ha ka snem 2011, mo. 2011, ka long ba namar ba ka don ka case hapdeng ka Hima Langrin bad kawei ka longïing kaba kam ri kynti. Te hadien jong ki snem kiba la ïaid, la don kata ka jingïaleh na kawei ka snem sha kawei ka snem. Te hadien jong kata ha u snem 2011, ka District Council ka la thung Acting Syiem ïa u Nangtei Sing Syiemiong bad uba dei na ka longïing kaba kam ri kynti. Hadien jong kata, na ka liang jong une u Syiem, u Acting Syiem, u la lum ïa ka dorbar ban ïasuk noh ïa kane ka case. Te u ïasuk noh ïa kata ka case ha snem 2011 bad ban thaw ïa kata ka management board. Bad kata ka management board kan pynïaid lang kein na ka liang jong ka hima bad na ka liang jong ka ïing ka jong ki kaba kam ri kynti. Hynrei namar ba ki paidbah ba bun balang kim pat mynjur ïa kata ka jingïasuk, la mynjur tang da ki katto katne, ka mut ba ka mih biang ka case. Bad kata ka case haduh mynta kam pat khuid, ka dang don ka case. Bad haba ngi leh ïa kano kano ka kam ruh ka mut ba ka don beit arliang mamla. Te ka jingpynshai ka jong ngi ha kane ka por ka long ba haduh mynta ngim pat pyndem bad kata ka management board. Ngi dang ïaleh haduh mynta na ka liang jong nga u acting Syiem, na ka liang u secretary, na ka liang kine ki dkhot baroh ngi ïa don hangne. Te ngim pat pyndem bad ki don ruh kiwei ki dkhot ki bym lah ban ïa don namar baroh ngi ïa don haduh 76 ngut ki dkhot. Te hynrei haduh hangne Shillong ngi ïa wan tang katto katne namar ba la jngai than ngim lah ban wan. Te kine ruh ki long ki sakhi ïa kata ba kane ka jingkynnoh ka jong Bah PS ka long kaba bakla namar ba ha ka por ba ngi rai kane ban sei ïa kata ka pisa kaba 2 klur 15 lak ruh ngam shym la rai marwei da ma nga, hynrei la rai lang da ka executive dorbar. Ngi la shong ïa ka dorbar shisien ha ka 10 tarik mynta u bnai. Te ha kata ruh ngi la ïakren ba kumno ngin sei ne ngin ym sei. Hynrei ka dorbar, ka executive dorbar jong ka hima ka la rai ba ngin sei ïa kane lada ka don ka lynti. Te ngi ruh namar ba ngi la khot ïa ki expert na ka liang ki stad aiñ ba ong ba lada kam don ka jingktah ha ka jingïaleh ïa ka case ngi kloi ban sei. Hynrei lada ka don ka jingktah ngi ngim kwah ïa kata. Te na ka liang jong nga kum u acting Syiem jong ka Hima Langrin, ngi ïa wan ryngkat hangne ryngkat bad secretary jong ka hima ba don ryngkat bad ngi hangne. Nangta ki myntri ki lyngdoh, ki sordar shnong, ki dkhot ka executive dorbar jong ka Hima Langrin. Halor ka jingmih khubor mynnin kaba na ka liang jong ka seng samla Hima Langrin ka la kynnoh ïa ngi kum ka Hima Langrin, khamtam ïa ngi ka executive dorbar jong ka hima, ba ngi la leit pyndem tdong hapoh ka management board jong ka Lawlyngam Tila bad Pyndem Tanglieh Hima Langrin. Te kane ka long ka jingpynshai kaba lyngkot ka jong nga sha phi ki press ki media ba kato ka jingkynnoh jong i Bah PS Lyngdoh ka long kaba bakla. Te na ka liang jong ngi ha ka jingshisha, ka don kato ka land compensation kaba ngi ïoh kum ka hima na ka fencing, border fencing jong ka hima naduh Mawpulun haduh Jyragaon, kaba ngi ïoh kumba 4 klur 30 lak. Hynrei haduh mynta ngi dang don ha ka case. Te namar ba ngi dang don ha ka case ngim pat lah ban ïoh full pura ïa kato ka 4 klur 30 lak, ngi dang ïoh mynta tang 2 klur 15 lak tam. Te dei halor kata ka pisa kaba ngi ïoh ba na ka liang jong une u nongïalam jong ka seng samla Bah PS Lyngdoh lem bad ki dkhot jong ka seng samla Hima Langrin ki la kynnoh ïa ngi ba ngi la leh sop sop ïa kata ka kam kein. Ngi la leit pyndem tdong lane ngi la leit ïasuk noh ban ïoh sei ïa kata ka pisa kein. Te ha ka jingshisha kam dei kaba kum kata. Te hadien ba la mih kato ka pisa na ka liang jong u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District Mawkyrwat, u la ai notice ïa ngi ba ngin leit draw noh ïa kato ka pisa. Te na ka liang ka jong ngi ngi la ïa pyrkhat na ka liang jong ki dkhot jong ka executive dorbar. La pyrkhat lang ryngkat bad ki stad aiñ kiba ngi la thung ïa ki. Te na ka liang jong ngi ngi la ïa rai da kawei ka jingmut ba ngin sei beit tang ïa ka bhah ka jong ka hima kaba 2 klur 15 lak. Te kam don kano kano kata ka agreement. Kam don kano kano ka jingpyndem tdong kaba la kynnoh ma ki ba ngi leit pyndem tdong ha khmat jong ka management board. Haduh mynta ngi dang don shibun ki case ban ïaleh pyrshah ïa kane ka management board.